a game, it's a rich thing. मैं अकेला हूँ. Da ka Khasi, nga don marwei. In Khasi, nga don marwei. In Hindi, मैं अकेला हूँ. मैं अकेला हूँ, nga don marwei. वो अकेली है घर पे. Da ka Khasi, ka don marwei ha ïing. In Khasi, ka don marwei ha ïing. In Hindi, वो अकेली है घर पे. वो अकेली है घर पे, ka don marwei ha ïing. वो अभी तक अकेली है. Da ka Khasi, ka dang marwei haduh mynta. In Khasi, ka dang marwei haduh mynta. In Hindi, वो अभी तक अकेली है. वो अभी तक अकेली है, ka dang marwei haduh mynta. वो अभी तक अकेला है. Da ka Khasi, u dang marwei haduh mynta. In Khasi, u dang marwei haduh mynta. In Hindi, वो अभी तक अकेला है. वो अभी तक अकेला है, u dang marwei haduh mynta. Remember, अकेला is a masculine gender. अकेली is a feminine gender, which mean in Khasi, u lane ka. अकेला, अकेली, u lane ka. तो मैं क्या समझूं? Da ka Khasi, te ngan sngewthuh ïa kaei? In Khasi, te ngan sngewthuh ïa kaei? In Hindi, तो मैं क्या समझूं? तो मैं क्या समझूं? Te ngan sngewthuh ïa kaei? हाँ या ना. Da ka Khasi, hooid ne em. In Khasi, hooid ne em. In Hindi, हाँ या ना. हाँ या ना, hooid ne em. Remember, in Khasi, em, in Hindi, ना. In Khasi, hooid, in Hindi, हाँ. In Hindi, हाँ, in Khasi, hooid. In Hindi, ना, in Khasi, em. हट पागल. Da ka Khasi, shuh bieit. In Khasi, shuh bieit. In Hindi, हट पागल. हट पागल, shuh bieit. Kynmaw, पागल da ka Khasi, u bieit shynrang, पगली da ka Khasi, ka bieit kynthei. In Khasi, ka bieit kynthei. In Hindi, पगली. In Khasi, u bieit shynrang. In Hindi, पगला. पागल हो गया क्या? Da ka Khasi, lah bieit ne? In Khasi, lah bieit ne? In Hindi, पागल हो गया क्या? पागल हो गया क्या? Lah bieit ne? प्यार में पागल हो गया. Da ka Khasi, u lah bieit ha ka jingïeit. In Khasi, u lah bieit ha ka jingïeit. In Hindi, प्यार में पागल हो गया. प्यार में पागल हो गया, u lah bieit ha ka jingïeit. बेचारा पागल. Da ka Khasi, bapli u bieit. In Khasi, bapli u bieit. In Hindi, बेचारा पागल. बेचारा पागल, bapli u bieit. बेचारा पागल हो गया. Da ka Khasi, bapli u lah bieit. In Khasi, bapli u lah bieit. In Hindi, बेचारा पागल हो गया. बेचारा पागल हो गया, bapli u lah bieit. बेचारा da ka Khasi, bapli. Bapli in Khasi, बेचारा in Hindi. बेचारा, bapli. ये पागल लोग का काम है. Da ka Khasi, kane ka dei ka kam jong ki bieit. In Khasi, Kane ka dei ka kam jong ki bieit. In Hindi, ये पागल लोग का काम है। ये पागल लोग का काम है। Kane ka dei ka kam jong ki bieit. देखो पागल जा रहा है। Da ka Khasi, peit u bieit u leit. In Khasi, peit u bieit u leit. In Hindi, देखो पागल जा रहा है। देखो पागल जा रहा है। Peit u bieit u leit. पागल आ रहा है। Da ka Khasi, u bieit u wan. In Khasi, u bieit u wan. In Hindi, पागल आ रहा है। पागल आ रहा है। U bieit u wan. देख पागल आ गया। Da ka Khasi, peit u la wan u bieit. In Khasi, peit u la wan u bieit. In Hindi, देख पागल आ गया। देख पागल आ गया। Peit u la wan u bieit. लंगड़ा दौड़ रहा है। Da ka Khasi, u dkoh u mareh. लंगड़ा दौड़ रहा है। U dkoh u mareh. In Khasi, u dkoh u mareh. In Hindi, लंगड़ा दौड़ रहा है। लंगड़ा दौड़ रहा है। U dkoh u mareh. लगता है ये पागल हो गया है। Da ka Khasi, imat kumba u la bieit. In Khasi, imat kumba u la bieit. In Hindi, लगता है ये पागल हो गया है। लगता है ये पागल हो गया है। Imat kumba u la bieit. कभी कभी अकेले में अच्छा लगता है। Da ka Khasi, teng teng sngewtynnat haba don marwei. In Khasi, teng teng sngewtynnat haba don marwei. In Hindi, कभी कभी अकेले में अच्छा लगता है। कभी कभी अकेले में अच्छा लगता है। Teng teng sngewtynnat haba don marwei. Remember, in Hindi, कभी कभी, in Khasi, teng teng. In Khasi, teng teng, in Hindi, कभी कभी. कभी कभी, teng teng. Teng teng, कभी कभी. कभी कभी हमारे यहाँ आ जाओ। Da ka Khasi, wan sha ngi shane teng teng. In Khasi, wan sha ngi shane teng teng. In Hindi, कभी कभी हमारे यहाँ आ जाओ। कभी कभी हमारे यहाँ आ जाओ। Wan sha ngi shane teng teng. आप कभी भी कह सकते हैं। Da ka Khasi, phi lah ban ong lano lano ruh. In Khasi, phi lah ban ong lano lano ruh. In Hindi, आप कभी भी कह सकते हैं। आप कभी भी कह सकते हैं। Phi lah ban ong lano lano ruh. Clear your doubt. कभी कभी, lano lano or teng teng. कभी भी, lano lano. कब, lano. Lano, कब, lano lano, कभी भी, lano lano or teng teng, कभी कभी. It's not a game, it's a rich thing.